Kumshi bynta ban kner ya kikti bat kilat jingiarap lyngba ki Jinghikai ki khun Samla hakini kipor ki baka pyrthei kala sniew shaba palat khamtam halor ka jingjyllei jong Droks na liang ka Seng Samla Shnong Pyndensakwang Sssp West Khasi Hillls District da ka jingsngew khia bat jingkit kli hakajan mit khat nyew tarik nalur kala penlong ya ka awareness program halor ka phang ki Samla bat ka jingsngew na Droks bat Ong Em ya Droks Youth Counselling On Teens Drug Abuse. Hakani kasngi ki Samla rengkat ki Longkmie Longkmie ki lawan ban sengap bat ban yo ya ki jing pensai na ki nongkran batbet ki bakan thop ya Bah E Tariang District Social Welfare Officer Rev Pastor P Wanniang ki lakran sani bat janai halor kani kaphang. Rev Pastor P Wanniang ula ai Jinghikai hakabaya day bat karukom nget niam bat kumnu ki Samla ki don ka jinga day bat jan bha hadu kata bat ublei. Kumta don kam ka jingduai bat jingkerpat man kapor na ublei ba on penklanya kabor perkhat bat kamon bajuat ban Ong Em ya Droks ula penkut. Samla forward man nongram President KSU nakani ka district ula ai ka jingkran halor ki kendon an ke baya day bat ka jingdi Droks. Kita ki balawan syakani ka Jinghikai ki layo shibun ki jingtep bat ki jingbentoy ban Seng ban kerau ya ki khun ki kti halor ka jingsngew bat ka jingshirkai Droks. Bati yo Droks kumbani tip banta ki bupun sin ni umdai ba ki kena Samla ki lewat itu Droks bagi kuat bandi teng bagi di bupun sin ki badi kedai lembah ki perlok teng ki badang di tingkong lele yo kumbali sing tip dengi banta yo Droks dan kamu tiet ai bai nama tang shula yo mat ci sin pade la kerni la kuat si kuat bai te ba ka don kita ka jing kwa si kwa bet jong kata kamen namaru ni uja jing di onda bila di u umdai na phidi banta la sai ga penga na uja jing di sniew jong bolong ba urung di tis nam jong met jongi par ha ko urung di tis nam jong met jongi u briu belong adik u kwa si kwa bandi te ulong kerni no te ai kata ka jing kerni ba ni keren pada ka jingmot jong ka jing kerni Kajingkerni kade kajing mulin la galong kababha ne kabasnew kabaki brio kile man kasngi kajingkerni ha di Droks ne hakakiat kade kajingpang niastu pagata kajingkerni ba ngepatai sai la sai bha brio kwa si kwa na kata kajingyu kasnew bat baleng idem kaman sumar tadi sumar unyo brio ndolo kerni ga jingdi la umyo asyu ukwa sebentu nar kwa unyo bisa bali tie te lada imyo ban penhun ya kata jing kwa prai jong ta kamet jingdi ke balong kerni tenteng ki don kata ka ki khot tenteng go withdrawal santong tane go withdrawal kaba imyo thia yo dam kwa bai padahal ta batang menyo bisa bentuk dan tiet sedang itu malah lagi menyo bentuk tentang sedang sa pada penyimpin yang jadi jumbo pada penyak prioro yo sniew yang di kubor nagapor syagapor dai gini kita dai gini gadau ba ismotu ba Droks sha ulong sha kum kejingpang te nidon kam ngakata kadau bagin sumar ba uyas ngamune keren nei secretary Shnong ro ong ba prevention is better than cure dai te shuwa ba unwan ngat happy ki khun Samla dan ne hangi nyom dai ban kwa ya kata ngide ban kia ngide ban tip ba how to Droks kam don gano gajing hau don ta gajing sniew gajing penjot bat gajing penyap hatu ngikwa ban penjot gajing em mono berakti ne pi Samla kuan penjot gajing em matrai iwero nom don bakwa ban penjot ide enem don iwero ne pi bakwa ban penyap ide orang ni khoi ni ye yala gajong gajing em mono bang ye ilade te na kata kadau kan mau ba in long kiba husiar in long kiba start peladan mano
Baterwai ni Ong Em Yo Droks Ong Em Namar tidak tip Bau tau Droks Don ke jingpa Udai Jingdi Uban penjot Pat uban penyap Ya ke jingim ke jengpi